Huble pi baro, taha kani ke video ngin ya pe yakini ke jingkli nak benta ka MTET chong ka paper 2 ka badai ka subject khasi. Yakini ke jingkli la shim na kani ka CTET exam but kala ban yarap ni ha kani ka MTET. Jingkli banengkong kadai kino na kini harum ki bam hap ha ki jingtho bayadai bat ki jaka puli latang kita ka institutional writing ka jubab ang ni kadai ka ka jingtho ko bor sngewlem ka Npai ka ni ka jingkli baar ka innate hypothesis ha ka bayo ya ka ktien language acquisition bat ka jingnang ya ka ktien language learning ka jubab kadai ka ka jingej habaro ki briu ki don lupa ya ka ktien na do badangkha ka jingkli ka balai ka jingwanra ya ki benta ka ktien kat kum ka phang puli content oriented language inputs ka mut ya ka jubab kadai ka ki benta jong ka ktien language inputs ki ba penle jing mut halor ki jing tip jubab kadai ka ni ka question 4 kano na kini harum ka bomde ka thong jong ka multilingualism ha ka puli puthi jubab kadai ka ka jingsha hikaya ka tin kmi ka Hindi ka English hapo ka 3 language formula kabasan ka wani ka puli ya ka article khnang banyo ya jingmut kulum jong ka jingtho ya ka ni ka jingpuli jong ka latip kum ka ka jubab kadai ka ka skimming kaban riu jit artli ki jingpuli babiang ban kantiu ya ka jing tenju kat kum ka school kata ka school based assessment nya ban jit artli ni ka jubab hang ni kan dei ka option A ka bat ka D ka badai ka bat ka B ka ka yarap ban kantiu ye ya ka jinglong lai lo habaro kinong shai kai bat kinong hikai ka B ka ailat ya ka school ban pan kre hi dalade Bahnyau kanu nakini naki filosofi kapuli puthi ki bakershan ya kani harum lapnan kam ya ka saudong saukun sha hikai kum kajaka basisha real world setting lani ka jingsha hikai ka pensyong nong rim kat kum ki jingja bakerpang case based learning ha kajaka banbud ya jing hikai bala product lupa predetermined sequence of instruction jubab hangni kadai kani ka B ka constructivism kabapra Rahul ubadai ukna klasik habau persyang banang ya kidur kramar batmai ula ban penyadai ya ka baula nang lupa kabut strategis ka kumno kabami na kani kajubab hangni kadai kani ka B cognitive strategy kabakhandai kanong hikai class 7 kapuli jam ya jing tho lengkot kabadon new senten nangta ka pha e kinong sha hikai bakin snap ban penlei jingmut bha bat ban tho biang da ka we ka ba khamjan bat ka bala puli omdei thik ya ka ju ka jing tho ya ka ni ka buj la tip kum ka ka jubab ka dei ka D ka paragraph dictation kabashipeu kanu nakini harum kalong kabadai ha kaliang kijing temu jong kabami nagajing sha hikai objectives of learning outcomes kajubab hangne kadai kani ka D ka bat D kidai kamut kantiu ya ka competency based learning ban ya jing puli ka bakham ban halor ka phang puli ka bat ka di penla ikinong sha hikai bakinang bat penon kam ya ka ktien na ka benta kanu ka jing thmu khatwei kanu nakini ki jingong harum ka babatai khambha ya ka procedural
knowledge hakaliang ka jing hikay grammar. Kajubab kadai ka B kabatip kijaj dur grammar ayu bat ban pedon kamru yaki. Khat R kanong hikay kalum ya kawai karukom bakla errors joki kena kelas 7 bat ka ya keren bat ki kena sepang kini kijing bakla jongki kenang bakin singothu ya lagi jing guna. Kamju ya thu manu babakla ka ongru ya kinong syahikai lani kena bakin penlej jingmut halagi jing bakla. Ya kani kijing le lakhot ka A. Kajubab hangni kadai ka C ka ba A ya kijing kentho lani kata ka feedback. Khat lai ki kentin bangitip habangi yo sngeu lani yo yaki latip kum ka kajubab hangni kadai kani ka C kathup kentin bangi yo pediang. Khat sau kanu nakini harum ki badai ki jingle kam activities ki bahap ha ki bottom up listening. Jubab hangni kadai ka E. Ka dictation close listening ka bapenun kam ya jing keli bala bancit ya ki jubab kadeu ya ki jingong ki bakershan positif bat ki bakentai negative. Khatsan ka pedagogical realization of materials kamut ayu ha ka hikai ketin. Kajubab kadai ka B ka bapenyas no ya kanong rim hikai pedagogi ha ki kot hikai materials kenang ban penla ya kanong hikai bakan shim ya kanong rim hikai. Kan riu baro ki kena school ki sedang ya jing puli jung ki ha ka ketin kemi. Bat hadin kisah shim ban syah hikai saya ki wei pat ketin. Ya kani ka rukom perkhat tip kum ka A ha ka bayadai bat ka ketin ha ka education policy. Jubab kadai ka D ka ketin kemi kum kanong rim ha ka multilingualism. Kanyau ka sandhya ka puli ya ka article ha ka machine learning kenang banlap ya katu kat ni kijing tip ya kani ka rukom puli jongka latip kum ka A. Kajubab kadai kajing puli ter ban lab AA lani kata ka scanning D. Khat pra kajing sha hikai kadai banwat ya kajing mut kumta kajing sha hikai kadai ban sedang na ka A ka bagi nong sha hikai ki persang ban penmi ya kijing mut kanu na ki filosofi puli puthi ka bakershan ya kani kanya haneng. Kajubab hangni kadai kani ka B ka constructivism. Khat kandai ka form oriented language inputs kamut ya ka A. Jubab kadai ka B ka ba pendon kam ya ki thup kentin karukom keno bat ka grammar. Kaba arpeu. Kanu na kini harum kabadai ka jing tenju ya jing syahikai lani ka assessment for learning. Jubab hangni ka E la penwandur lani design ya ki jing tenju ban pej bat penbha ya jing yai chaprang progress jong ki kena ha ka por bagi syahikai. Arpuwei ka A ka productive vocabulary. Jubab ka E ki kentin bangi pendon kam ha ka tho bat keren. Kaba arpuar kanu na kini ki jing ong harum kaba pin om kershan nak benca ha ka hikai poetry. Kajubab kadai kadi ka poetry kadai nak benta ban hikai grammar. Arpulai kadba kanong hikai kadang pen I bat ya keren bat ki kena ka kelas kapton kam ya ka ketin ha ka benta baper jong ka phang puli content ya ka skill ketin ba kanong hikai kapton kam latip kum ka A. Ka answer kadai ka D ka cognitive academic language proficiency. Bat ka arpsau ka jai jingtip ya ka grammar ka ba kumno ba kani ka jingong harum kamun ka jingtip sepang ka dur form batai ya ka bat pendon kam ya katu katni ki jing persang practice. Jubab kadai kani ka D ka declarative knowledge. Kublai shibun.